Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ha kawai kajingja kabalaja ha Manipur, uwe ushipai Central Reserve Police Force, ula siat pathar dakasuloi kaba upendan kam, ha kakam hapo kajakasa kajongki shipai, kabadan halamsam, kabahab hapo ka Impal West District, kabalawanra kajingyap jongki arkut ki para shipai, badan lang ha katika jaka. Kani kajingja kalaja ha kapor prabaje hinnin kamit haswa ba uteu shipai ula siat yap yaladi. Katkum ki khubor balai thu ba uniu shipai ubalatip kerteng kumu Havildar Sanjay Kumar ula siat ha kapor bakidang ekren kum bajulong man kasngi bad ki para shipai ki bayatre lang bad u. Ha kaba uklempoi perkhat ula siat yaki ha kaba ula shim ya kajing im jong u constable bad u sub inspector kata prangut ki shipai ki lamensaw ya kene ki balamensaw lapin kitno sya ke jaka jing ai sumar ka badan marjan katkum ki khubor balayathu bakani ka jingja kalami ha ka jing yakin at shimet kani ka jingja kalawan hapadeng ka jing yakin at ka badang ya chakmat Hamanipur ha ka ba ka jing yakin at hapadeng ki arjat bin rio badang yai beteng nadu ubanai jemang araja apulai Kajela kalasakhi ya kajing yakin at kabajur hapadeng ki jat bin rio meitei bat ki jat bin rio kuki kabala pelong ya ki babun ki brio banyap bat bansha pinkin re ajaka hakasi palai katanat kampo yang kari India kala pentip bala penjari ya kajing senchar presiden Hamanipur ya kani kasin jam lapen bena tangkatu kadnisngi hadin bau nong yalam ke BJP Ubiren Singh ula ino ya ka kam kum menteri rangba kate kajela ka CRPF kalapan pau kajing solem syaki bahayang hasem jong ki shipai ki balakhlat no barbadang pelong ya kajing tokit halor kani kajing ja ka basosi ki bor halor ki labatha ban bishar benya ya ka bor perkhat na ka benta ki batre ya ka kam shipai ne ya ka kam pulit ha kani ka por badang mi kajing kan at kum ka Manipur